Ki nongñiah kali kamai kiba hap hapoh ka shatri jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Organization mynta ka sngi Thohdieng ka 3 tarik u Jymmang 2024 ka leit ban ujor sha thanat Lumdiengjri Police Station ha kaba ïadei bad ka jingdon ki briew kiba kamai kali be-aiñ. Ha ka jingïakren bad u Bah M Shylla, Organizing Secretary, u la ong ba ki don ki kali ba lap hynnin ka sngi da kaba shu kamai tuh da ki number plate jong kiwei bad kamai suk khlem don ki kot ki sla kiba biang bad khlem siew ïa ka khajna. Ka seng ka la kyntu ruh ïa ka tnat pulit pynïaid kali ba kin shim khia halor kane ba ki dei ban talasi man ka por, ym ban shu peit da ka online. Kumjuh ruh ka seng ka la kyntu ïa ki nongtrei hapoh ka DTO ba kim dei ban shu shong tang hapoh office, hynrei ban mih talasi hi khnang ban lap ïa ki briew kiba kamai kali tuh. Ta ka jingleit jong ngi police station ka long ka nongrim ba ngi lap mynnin katne ki kali kamai ba long ki be-aiñ, haba ïa ka ki ïaid kum ki tuh na number plate jong kiwei ki kali hok, bad ki shim noh ma ki number hok, bad ki kamai suk kamai jam khlem ki jingsiew khajna shano shano sha ka sorkar ne kum sha ka police department kum ngi sha dei shim ki sticker man la u snem. Bad dei ban renew. Bad kumjuh ruh kane ka long ruh kaba shai ba da ngi lap nangne shakhmat ino ino ba leh kita khlem ka jingmap, ka central body kan buh la ka jong ka kyndon kumba ngi shait ai ki kyndon kiba eh ba ngin ym map shuh ïa kine ki jait briew kiba wan kamai ei khlem ka nongrim ba ki don kot don sla, ki wan shim da ki kot jong ki briew. Kano ka rukom ki lah ban kamai, ki leh kumno? Ki ka long ne, ka long kaba suk ba shu siat number ba shu siat private ba shu mut da ka original ka dei. Ka original kali shu mut mynta ka dei Alto 800. Te phi thied noh sa kawei ka Alto 800. Number plate pat da phi tuh noh jong no jong no ba dei original. Te sticker ruh phi lah lah mynta ban shu, namar ka pyrthei mynta pyrthei digital. Phi lah lah ban leh kumno kumno ruh. Phi lah sngewthuh ïa kata. Te ngi maham tyngiah ïa kito hi bad ngi kyntu ruh ïa ka police department, ka traffic branch ba kan shim khia halor ba ïadei bad kane, ba kan buh ruh ïa checking na man ka por. Ba ym dei ban shu ong ban shu checking online beit ba long kaba suk, namar ba mynta ngi la lap kum kine ki jait. Ba kumjuh ruh ïa DTO department ruh ngi hap hi ban kyntu ba sngewbha da ïa mih surok da ïa buh ïa checking, namar ba phi shu ïa shong to khlem ka jingtrei field de phin ym lap ïa kaei ka jingdon ha ka surok. Ki kamai lang bad phi kine kiba shu tuh number plate ne kamai sha ei? Em, ïa kata te ngim don jingbah khlieh namar ngim tip ki kamai na ei sha ei, namar ki dei ki ba long ba shu kamai tuh. Te ngim don jingbah khlieh, ngim tip ruh kim dei ki re ki briew ki ithuh ma ngi ruh. Tang tang. Ka mut ka kali ka dei kali kamai. Ki kot ki sla bad ki kot. Ka long kumne, ka kali ka lah ban dei jong ngi paralok nga. Ka original. Nga tuh jong number jong ine kai. Khlem siew khajna shano shano. Nga shu kamai suk ka long kumta. Haba ngi wan mynta sha thanat ruh, ha sar, ha ne, ha Lumdiengjri. Ba don duty mynta ruh la kren shai ba kum kine ki case don haduh 400, 500 tylli. Ka kheiñ ba ka kali ha East Khasi Hills ka dei ban don tang 5200. Te sa kita ki be-aiñ kiba long 400, 500 tylli. Te phi kren kumno hapoh thanat mynne? Ka jingïohi ngi shu buh da ka complain khnang ba kin lap hi ma ki, ngi lei ngim dei ki aiñ, ngim dei ki ei, te buh beit ha ka aiñ ba kan leh kumno, kan shim rai kumno. Te sngew ne em ba kin checking? Nga tharai nangne shakhmat dei ngi la leit buh complain kumto, te tharai ki hap leh hi katkum jingdawa jong paidbah, namar ki trei na bynta u paidbah. Te ki hap leh hi. Ïa kiei ki nongtuh, ngi lah ban ong ki nongtuh ruh kita ki briew. Ei ka jubab jong ki, ki jubab kumno na ki? Ki ong katba kloi ngin lah ban, ngin buh noh la checking man ki area jong ki, haba ki don kita, kin buh checking, ki ïoh bat kita ki jait kali te checking noh, bad khamtam ym dei ban shu check online ruh, ki ong ban pan noh da ki kot ki sla ki original, khnang ban lap ki jingshisha.